ma nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngam pasiaw ki jingkhuslai. Ka jingpule na kitab jong u Jeremiah, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Ka ktien kaba la wan ha u Jeremiah na U Trai ka ong: Khie ïeng ha ka khyrdop jong ka ïing U Trai, bad to pynbna hangta ïa kane ka ktien, bad to ong, to sngap ïa ka ktien U Trai, ma phi ki nong Judah baroh kiba rung na kine ki khyrdop ban mane ïa U Trai. Kumne u ong U Trai ki paid, U Blei ka Israel: To pynbeit ïa ka lynti jong phi bad ki kam jong phi, ba ngan shah ba phin shong ha kane ka jaka. Wat shaniah ha kine ki ktien shukor kiba ong, kane ka tempel U Trai, ka tempel U Trai, ka tempel U Trai. Namar lada phi pynbeit shisha ïa ka lynti jong phi bad ïa ki kam jong phi, lada phi leh shisha ïa kaba hok para ma phi, lada phim leh beiñ ïa u nongwei nongar, ïa u khunswet lane ïa ka riew kynthei, lane pynjaw ïa ka snam ba lui lui ha kane ka jaka, bad lada phim leit bud ïa kiwei pat ki blei ban pynjot ïa lade, te ngan shah ba phin shong ha kane ka jaka, ha ka ri kaba nga la ai ki kpa tymmen jong phi shi junom. Ha khmih, phi shaniah ha ki ktien shukor khlem myntoi ei ei. Hato phin tuh, phin pynïap, phin klim, phin smai lamler, phin thang dhup ha u Baal, bad phin bud ïa kiwei pat ki blei ba phim shym ithuh, bad nangta pat phin wan ba phin ïeng ha khmat jong nga ha kane ka ïing, ïa kaba la khot da ka kyrteng jong nga, bad phin ong, ngi la lait, bad phin ïai bteng ban leh ïa kine ki kam ba isaid met baroh. Hato kane ka ïing ïa kaba la khot da ka kyrteng jong nga ka la kylla ka krem jong ki nonglute ha ki khmat jong phi? Ha khmih, nga hi nga la ïohi ïa kane, u ong U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 24 haduh ba 30. Ha kata ka por u Jisu u la ïathuh sa kawei pat ka pharshi ha ki paidbah. U ong, ïa ka hima ka bneng lah ban pynïasyriem bad u briew uba la bet ïa u symbai babha ha la ka lyngkha. Hynrei hamar ba ki briew ki dang ïohthiah, u nongshun jong u u la wan, u la bet da u kymbat hapdeng u kew, bad u la phah, bad u la phet noh. Ynda ki jingthung ki la khih bad ki la sdang ban met soh, u kymbat ruh u la paw. Shakri uta u trai lyngkha ki la wan sha u bad ki la ong, Ko Bah, hato phim shym la bet da u symbai babha ha ka lyngkha jong phi? Te kumno pat ka mih kymbat? U la jubab ïa ki, U nongshun u la leh ïa kane. Ki shakri ki la ong ha u, Phi kwah ba ngin leit ban thiew noh ïa u kymbat? Hynrei u la jubab, Em, ïoh haba phi thiew ïa u kymbat phin kum jynrat ïa u kew de. Ïeh ki mat ïasan lang haduh ka por ot. Hynrei ha ka por ot ngan sa ong ha ki nongot, To phut nyngkong ïa u kymbat bad teh ïa u ha ki song ba yn thang, nangta sa lum ïa u kew bad thep ïa u ha ka thiar jong nga. Ka Gospel jong U Trai.